Ngi ruh pyni kiba bun kiba leit, kiba bun kiba phet. Hynrei kiba dang neh mynta ki dei ki briew kiba phai sha ka ri bad ka jaitbynriew. Da kynmaw, lada ka Congress ka dang khlaiñ, ka Congress ka dang im, ka Congress ka dang don, nga i ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka dang neh ka dang sah. Hapoh kine ki jingkylla ba ka BJP ka don ha Delhi katto katne snem, pyni katno ka jingkylla jong ki briew ki jong ngi ruh. Ka jingmyntoi shimet ka la kham myntoi, lane ka jingmyntoi shimet shimet ka la kham jur ha ka imlang ka sahlang ban ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ngi hap pyrkhat bha, ngi kum ki nongshong shnong, nga kyrpad ïa phi ba dei ban don ka jingshaniah khnang ba ngi lah ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Sa kawei, ha ka jingphet jong kine ki lai ngut, jingshisha ka jingphet ka dei kaba shu phet khlem nongrim. Ha ka 16 tarik ngi khot ka meeting ïa baroh, ïa u MLA ka Nongstoiñ, Umsning bad Bah Charles. Ki ar ngut ki khlem wan, ngi la suspend ïa ki. U Bah Celestine, u MLA ka Umsning, u wan. U ong ba nga te ngam don jingmut ban phet, ki la khot ïa nga, hynrei nga ngam don jingmut, ngam don jingmut ban phet. Kata ka daw ngi suspend noh ïa ki, i jong Bah Charles bad jong Bah Gabriel. Hadien ba u MLA jong ka Umsning u la apply kata ba ka don ki jingmut ban phet, hynrei nga te ngam phet. Ngi suspend ïa ki ar ngut, ïa u Bah Celestine ngi khlem suspend. Ym dei ba ngi leh shiliang. Hynrei ka nongrim kaba ngi kum ka party nga la khot ïa ki. Hadien kata, kumba long mynta ki la ïa phet, ngi la ai case. Ngi ai ar tylli ki case. Kawei ka case kaba la ïa ki ar ngut kiba la shah suspend. Kawei ka case ïa u Bah Celestine uba phet marwei. Katkum ka aiñ hi, lada phi don lai ngut phi lah ban phet. Hynrei kine ki phet hadien ba ki la shah suspend. Ka mut tang ar ngut na ka saw ngut. U Bah Celestine na ka por ba u shah suspend hadien u phet, ka mut sa hadien ba suspend ïa ki ar ngut, sa tang u Bah Celestine bad u Bah Ronnie u phet marwei, ka mut kim ïoh re two third majority. Mynta ngi la file ki case ha u Speaker. Na u Speaker ngi la ai ka reminder. Ngi nga tip u Speaker un ym ai kata ka rai kaba u dei ban ai. Hynrei u pynslem. Hynrei ar sngi mynshuwa ngi la file biang ka petition u Speaker. Ngi la ong phi dei ban pynkloi ka rai. Lada phim rai ngin leit noh sha High Court. Te hapoh kine ki taïew ban wan, lada um ai kano kano ka rai, lane lada um ai kano kano ka rai ba u ai, ngin sa approach ïa ki appellate court ki ong lane ka High Court kaba long kumno. Tang ba nga i kino kino kiba hapoh ka India baroh kawei kiba la phet ha kane ka rukom ba phet kine ki lai ngut ki MLA, bun hi kiba shah disqualify. Te wat sngew la ong duh jingkyrmen. Ïoh ha kawei ka sngi kan wan biang ka by-election hangne ha Nongstoiñ ruh. Te lada ka wan kumta phi dei ban sngewphylla. Namar balei? Ba nga i hapoh Goa, nga i ha Maharashtra, nga i hapoh Manipur, kiba phet khlem ka nongrim, la jan baroh ki shah disqualify. Hapoh Himachal, man ha kane la dep ka by-election hapoh Himachal, hynriew ngut ki ïa phet ki shah disqualify, la jan baroh hynriew ngut ki reng. Te hangne ruh nga khlem artatien haba nga discuss bad ki lawyer ki jong ngi kiba don, nga tharai kan sa don ka by-election wat hangne ha Nongstoiñ ruh. Kata ka jingai, nga tharai ka jingai warning ïa kito kiba la phet.